MeghalayaPost.news. Ka Jingshlei magitan Jorabat Eiei Shuh ka badang thamai Henry ka bajujia nakapor kapor haki ayom salam ka jingbambiang kinala kadai ka waini kidaw ba jong ka Jingshlei hagani ka jaka ka bapenthut tangi ki pajba nong let nongwan Henry ka balawan ra ru ya ka jingjulor ya ki dukan bat ki yeng kisam menta ka stabru kamdai ka bapla hambala sakhi bagatei ka jaka kala shlei biang hadin ka jingther labba ublane ka to kan ni kanta nadu ka por san baji menstep ka bala penlong ki bor pulit ka jela asam hadu bakin ha panwan ra de ki leng banyarap kit ya ki breu bat ki khna skul ki brasakut hak te ke Jingshlei walada na kalyang ki bor badai khmi ke jela asam ki jupenlong ye ke jingpen khu ikinala shwa ka yom slam hak te ke jaka Henry layo i bagi te ki jingle kimtri kam satya bat klalong le no e naba ka Jingshlei kadang ya ja ben kat hadu bagi pajba kan ni ka than kilalong mlien bar Hap Shu Hun no tang ban Shu Peit kai इधर रखो तो क्या होगा अब ये भी चला जाएगा पानी नीचे आ जाएगा चारों तरफ मिलेगा तो देगा भी MeghalayaPost.news.